Kubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Lumso po near Fire Brigade Shillong. Ringkat bat ka net footage. Ordar mapi. Minwan ra mangi hakerdog ying jongpi. Kad hadu menta ke kenti ki Dr. Jong ke Children's Hospital kebadan hakas nong pok se Shillong kili ya kunting ban yada ya ki kulung bat ya ki kena ki bahapo kat saus nem kerta ki bala sya sumar hagani ke hospital na ke benta ban pelat ya ki na ke jingya bit ya ke jingpang COVID-19 kabala sapriang stat hadu kata-kata hagani ke jela Meghalaya hagani ki sngi bat ki tayau ki bala lejno. Dr. Lingkoi ubadai nodal officer jongkani ke hospital uliatho banadu usnem arazar arpau 4 don wattang iwairu ikelung ban yabit yagani ke jingpang COVID-19 hagani ke hospital namar baki bor penya jong ke hospital kila penbiang nadong syadong yaki lan ai jing sumar ki bapaka. Kat kum gajing yatho jong uniu doktor ki bor penya jongkani ke hospital kila penkre ru saudli ki jingthia bala pendait bat ki oksigen bat kum juru ya ki ventilator lada jia bagi don ki khulung bat ki khanna rit ki ba wansha asumar na ka jingye bet ya ka jingpang COVID-19 hagi sngi ki bansawan. Ka jing penkre jingi ya namata kani ki COVID patient ke tang me khulung tingla penkre hi na du ka mencem snem na du bastang kani corona tingi jing tiar umila prepare baik hadu menta tingi kapanci upum klemyo ki nu ki positive case hari ni khulung hane hospital jingi pejing test jingi rugi ya cha ki kuma day one test ki khulung bawan kini ki symptoms kum kini ki waging shade jerho open hair ki ki khulung bawan da kapalat ki jing la lai singi tingi bun ba test khulung te bun kini ngisele be ka rapid test te bun ki khlong long negative hadu manta ke ke hani hospital jingi don south li jing thia ki don ba pro ki south li jing thia ba don with oxygen wa oxygen tingi don we ventilator nam ta ka we ka jing thia dala da don kam ki patient ba don kam ban ai don kam ventilator em ko te kata hi te su te imat he jing eu jing ko jung blai he du mata don ki kulung bun balong positive ni kan men sak maro don bakwa kinang ki don kata thani kulung ta pat mjuro he ki be kinang la ban yada nalade ko message ki everyday ko baju ong wa ong pi de ban kumta ke ban de ban deng pha ka mas de ban sai pha ti la jong tapi yele ban ya jingai iwe na iwe te kumki bar khoj beta ong de ban chule sa jaka balong pajwa than yele ban kian yele de neki pro balong crowded ken ta